Ha kine ki khyndiat bnai ba la dep, ka jingkhmih lynti ki paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia ban pynthymmai biang, ban ïoh jied thymmai ïa ki nongmihkhmat MDC sha District Council ka la pulom noh hadien ba ka sorkar MDA 2 hapoh ka jingïalam ka party BJP, UDP plus BJP bad kiwei kiwei ka la rai ban pynjlan noh shuwa ïa ka election sha ki district hadien sa hynriew bnai pat. Kane ka rai ka long kaba ym pat ju jia koit ha Ri Khasi Jaiñtia, lait noh ha Garo Hills ba ka sorkar ba la jied da u paidbah ba kan pynkheiñ pylleiñ pylleiñ ïa ki riti ka dustur jied nongmihkhmat paidbah naduh kito ki por ba la kha ïa ka District Council ha ka jylla jong ngi. Bun ki paidbah kim da salia ne suidñiew than eh ïa kum kane ka raibi kaba la leh khlak da kane ka sorkar. Hynrei ka long ka jingma kaba shyrkhei bha namar ka jingïaid lait bad ïuh roit ïa ka hok longtrai jong ki paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ban jied nongmihkhmat shisien san snem. Kumno kin ïakren ban pynneh pynsah ïa kata ka riti ka dustur u paidbah haba ki la dep pynkheiñ bad ïuh roit lypa ïa ka hok u paidbah ban jied MDC ha man la ka shisien san snem tang na i daw bym shong nia. Ym dei tang kata, hynrei don kiba peit thuh bha ba kane ka sorkar kan sa pynjlan shuh shuh ïa ka por treikam jong kine ki MDC shu thung sa sha ka hynriew bnai shuh shuh. Namar hapoh u bnai September ba la kut kane ka por, ka dang dei tang ka por slap, ym pat long kin hap rah biang sa hynriew bnai ei ei haduh ban da poi syndon ka por tlang. Ki shu ïalehkai katba mon kat ïa ka hok jong u paidbah ruh. Shaei kane kan ïalam? Ki paidbah ki tip kham bha ïa kata. Ha ka jingshisha, shisien ba la kut hok ka por ne ka samoi treikam jong ki, la dei ban sniew lehraiñ ban khot MDC ïa ki. Ki dei ban ïasyriem tang kum ki MDC ba la thung bad ki synei ka sorkar ïa ki, ba dang ïoh ka tulop suk, ka bai leit bai wan bad kiwei kiwei ban ïoh kjit suk ïa ka pisa u paidbah khlem da shah jied shuh da u paidbah ïa ki. Ban shu leh mon ne lehkai ïa ka hok u paidbah, ym ju long ki ju ong ki khun ïoh mon kim ju long ei ei. Ban shu leh beiñ ïa ki barit baria ruh ym ju long, namar kan sa poi ka por ba u barit baria ruh u don la ka jong ka bor ha kawei ka sngi. Ka ktien ka ju ong te, u barit ruh u don la ka kylla, lada ngi leh beiñ ïa u, ka long kaba triem ynda u la khie thiah. Kynmaw bha, lada ngi leh beiñ ïa kiba tlot, ngin sa lim pat ha kiba kham khlaiñ. Wat ong ne kop than ba phin jop lut ïa ka pyrthei. Kat u kyiing uba la pynlim kat ïa u sing, u la ngat ka apot ba shah pynïap pynban tang ha ka khñiang thabawa kaba rit. Biang hawei duna hawei ym don ba janai. Khublei shibun.